Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Menta ngawan ra shapi ka film ka basngau sharkhai bha. Bat ka ne ka film ka dero ka film ka balaring dor na ka jinja ka basisha ka basngau sharkhai bha. Bat ka kertang jong ka ne ka film ka de The Ogress. Ka ne ka film ka sedang na ki arnut ki khna ki bedang shong cycle ha ka wei ka lenti klau. Bat ki ne ha ka jingya muja ban shong cycle kim tip bakila poi kham shap po jong ka klau. Bat hang ne kiyoi ka air ka e ka basngau sharkhai bha nungkong kine kimla itu bat kimla sungthuru bak e kene namar kane kadai kasin ka benang kong ha ka jing im jongki baki yoi kum kane ka jingja bat hang ne ken san kiyo sngau ru ya ka jing sawa ka bak hamper ka basngau trimba kine kim so nut shu ben yang sa hang ne kumta kila phet kloi kloi shaying bat ki yathu ya ki kimi ki kpa jongki ya ka e ka baki yoi bat ki kila pentip syaki pulit bat haba ki pulit ki war benya ya ka nek jaka ki pulit kila yo ka medyap jong i wei khlung i badang hanyo bnai bat ka nek ka medyap ru kala stang pot ka bamot ka jingyap jong i ne khlung tharai kala don kumba saw ne san tayo bat la tibro na ki forensik bala pniyap i ne khlung da ka basyuk nyot na rendang bat ki yo i sha ya ka dak narendang jong ka nek ka medyap Henry mano baslur batnut ban pniyap i khlung badang hanyo bnai ru klem jong sosen e satang ki badon ka mensim ksuji tharai officer u bakerte ujon u bawat benia ya kane kamu ko dumaro umla snau thu ya kane ujon ude ubala shem phang bha kom ki neki jatkam ban wat benia ula de wat benia shibun ki muko duma ki be eating ki pasngau trembha Henry kane kamu ko duma kalong ka bakham pher bha namar bakane kam dei kamu ko duma ka batang marwi bru Henry kadei kamu ko duma jong kinong pendiap bru ki basngau sharkhai bha namar bah kini ki khendiat sngi labun ki khlung ki belaja bat haden kato kan nesngi bakilaja ki syam ya ki medyap jong ki ha ki jaka ki bolong kenja bha bat man kapor kadau jong ka jingyap hi kadei be dak ka basyuk nyat pendiap na urendang kum bakalaja menta ki pulit ki la ya trishitom bha ban wat ya ita inong pendiap Henry wala kata hadu mentaro kim padio jing tebi ka bala pendu jeng karmen bat pen sngo shapting bahaya ki bakane ka jingja ka pasngo sharkhai bha kanam kut lano ro Henry hakne ka mukot duma ka bamenta ujon uyo uwe bracelet hajan jong kane ka mediap te ujon u perkhat ba le se ula bende u bracelet jong kinang peniap kumta ula presyang banwat benia lengba na une u bracelet Henry kaneru kam longkam kumne omlap basngau baki por kila nang yai bat ladap ars nem Henry dan bok hakne kapor don syuk ki kena ki khlung ki baja ki beruru suki kila sedang kelet ya kena kejingja Henry ujon kelet hadu mentaro de ubru ubasharem kene kemukot duma ka syong sa ka nek sa hakijimut jeng perkhat jongo kum mensyua bat ulai yoru ka wei kemukot duma thmai wei ubru ubakerteng u David ulawan kendu ye u David uya thu bakalok jong u kania kalaja menen kamet bat menen kamet kidang ya don rengkat bat kidang ya thi alang ru Henry onda ula kendi thiam step kania kam don shu hayeng kalaja kitiar jongka barok kidang don hayeng kam syam lara tiar bat kam syam la bu jing tho ru ka bolong phla bha namar kam jule she khlem penti biu David tebali mentapat ka ka balaja bat kam don ru kata kajing mai kajing ya kaja ha padeng jongki u David ula sngo kulmar khli bha ban perkhat i kane Henry kat ba ujon udang tokit ya David u yo i ka ba syam lapoi perkhat ka bala pen kendit ya u yo i we u bracelet ha ka khti jong David kum utohi u bracelet u ba ulayo arsnam menswa ha jan jong kamet yap jong ito ikhlung ha ba ukli ya David u ye thu bo neu de bracelet bala ais ngo bhayu da ka sister Claire ka bade kum kadak jong ka jing sedang ya ka jing im ka batmai nakane ujon ulayo jing kermen kamen sim jong u ka ong bale se ka don jing ya de bat ka to ka mukot duma ka barem kum ta uphayo David ban ye thu bhayu ya ki e baro kin thu ya baro ki benta ki barit ru wat laos ngau bak ka de ka bakhendiat kan soy ka bem da de ban ru u David
ulas tang ye thu yu bat hang ne utip baka sister Claire kadai ka we na ki dekhot jong ka we ka sang jong ka lok jongu bat kile ya kendu shis nem menshwa bat nadu kata kapor kila ya dei per lok ba kham tam ka ania ka shania abha ya ka bat ka shaywan kai ru haying jongki namar ba ka ania ka khot ye ka ban wan shing jongki ha ka jing shisha ha ki ne ki khndiat sngi ka ania ka juyo sngo bat yo i ki ki ba kham pher ba haying jongki ka sngo thaj ka sngo jrem ru ka men u David nongkong uperkhat bale se ka dina ka daw jong ka jing sngo shitom ka jing sngo si jongka namar ba san snem menshwa kum ha ka ne hi ka por kila mat ka jing sngo si ka ba khrau tam ha ka jing jongki kata ba kila du no yala ka jong ka khun jongki kala ja pat ka ne kala pen kala dum ya ka jing jongki u David uperkhat bale se ka dina ka tahi ka daw Henry ha ka ne ka sen thrai ka daw ka dir ka we pat ka ka ania ka mudui be hau David bakam sngo shnganya ha kata ka ying jongki ka don kata ka jing pher ha ka bakut u David ru uperkhat le se ka don ka ka bakam pher bat ki dang shu kan re aru tang ha ki ne ki khndiat sngi sha kata ka ying thamai jongki bat kim pat dep ru ban pen kentang ya kata ka ying jongki na kata ka daw ki khot ya ka sister Claire Henry minin kamin ka shimpor slam bha ban poi pat hadu kata ka por ka ania ka liyot ya onda ka sister Claire ka lapo he ying jongki u David ula aja ka shongi ka nang tauli kersiu ya ka ania Henry onda ula wan phai ka Claire kam dona ka jaka shong jongka kali yang hajan jongka we ka yet ni yo i baka bat ya ka ne ka yet bat ka kren thnum we bru artat ka ba ilong pher bha ha ba ukli ya ka ye thu ba i me i jongka ru i don kum ka ne ka yet bat ka jus ngutanat kum kini ki yen bat ka jushong ban shipit sa ya kini ki yen ha pedeng jong ka ne ka jiya kren jongki ka enia ru kalawan bat ka ne ka jiya kren jongki kala kot takum ne nang ta ka sister Claire kala duwai pen kentang na benta jongki bat hashwa bakan lek no nang ne kala aye ki new bracelet na benta ka jing baha jong kala we ka ban sawan jongki ka enia kala yo man sim baha na ka jing ai man sim jong ka Claire kumta kala lek thia biang harangkar ka jing skau sup man sim u David u tip tang kum ne bat tang kum ne u la ban ye thu yo jon la sngo thu ba ka enia lada kalik tikalit che bat kum no kala ban mi shabar haba baro ki jingkhang la khang lun na po jong ka ying bat ula de pe dalade u jon usngau kumba ula juyo sngo tang ye kum kane ka jingja namar ki kimi ki kpa jong ki khalung ki balaja ars ne menshwaru ki ye thu kum ki ne hi ki jingja ki ne ki mukaduma ki ya sarim ba te u jon u perkhat ba le se ini inong peniap ru ila bende iju kumta open i kidur ya David kidur jong ki brew ki bakirashon khamat bala peniap i ki khunlung bat u David u i thuru ya iwe na kini kidur u ong ide ine ki ni sister Claire ka baka enia ka nget ka shania bha Henry u John u ye thu bakane kam de kanan ka basisha dina omde tharai ka dunjinga de bat kane ka jingja u John menta ule yo jing karmen ban job ya kane ka mukaduma Henry la ban sngo thu ka we bahaki ni ki ars nem bala dep ka jing thumu jong inong peniap ka dei be tang ya ki khnlung Henry menta kumno iklano ka jing thumu na ki khlum shaki bala samla bat ka jubab jong ka neru uyo na David habau David uya thu ba ka ania kalarmen kumba Henry tayaw bat tang ki brew ki ba ki don ka jinya de ka be ya jan baha ki ba tip ya kane kun thup ya ka Claire bat u John ula kendit habau yo sngo ya kane u David ula sngo shifting baha na ki jinya thu jong John balada ka ka bau John u ye thu u ka long ka basisha te ka aniaro kan salong kum kita ki khalung kam pelaj im ya karo u John la ban jubab ya kane la aro ban pensisha la arsnem la ban war benya ban weng ya kane kam kaduma menta ba ula yodak ula yo jingtep la ban penia de ya ka jing thumu jong no penia babale kile kumne kwa ayu bat kum no kila ban buri yala de naki hadu bantaro ujon ula perkhat bahaya kane Henry la ban sngu bah Henry hakane ka jingwat benya ka bat mai jongu ula yo ka we ka kot bat nang ne ula yo ka jubab hang ne tip sha phang ka ogres kare ka ksun jong ka jingdum ban pen im yala de ka kujut da ka bor jong ka jing im jong ki khlung ka don tang ka we ka jing thumu kata kalong ban im gum ki bru ban na ban ta jong kata kadon kam ka brew ka ba khoj men simba bat ka ba armen
Kine barok ki ba ulayo jingtip kila ya dei kawe ba kawe ujon lada ungenya ro kanehi kade ke jisisha bat habangi yo iya kebala dep ya ka kebala jaya ka enia kanehi kade ke jisisha ngi yo ba menin kamen mar sendap lai baje kala yo sngo biang ye kijing sawa ki ba compare ba kajing sawa jong kajing yam jong ki khalum kajing sawa jong kajing ye kejat bat kasur jong kajing pasyaw ro kalong kumba dan manor mano haying jong ki bat kane kasuki ka badan hakane ka kamrathia jong ki ro kala khi dalade long kumba dan manor mano basyong hakane kasuki bat ka don ru kasrngeu jong no kade kane hitharai kata kajing sawa ka ba ka enia kasih mudui bij hau David menta kasendro ditang maka bayok sngew ya kane kajing sawa kabalapan kini thia ya ke enia kalaki Henry kalong kumba kadang pos new bat kan san kalaloj ya kasati ya tho jongka nang ta kala yeng join nang jinthia bat kala mi na kane ka kamera Henry kamti berupat kalong kumba kadon ha kajing pos new kalong kumba kala syapan bida kebor ayure bat kane kajing khangru kala plih dalade kasur na kane ka radio ro kala sawa bat ke enia kala yai bat kala sange hak mat jong kane ka yen hak ba ka clear kala yang hangne hakini ki khendiat kenta nang ta na kane ke yet kala mi ke jing shai ka ba thaba ba ka ba kham pher ba bat harangkat kane ke jing sawa na ka radio suki kala nang sawa shushu ha ka jaga jong ga jing rwai kalong kumba don manor mano bakrentnum haba kini ki sur bas ngutrim kila rung syapo skor jong ka ania ke ania ken san kala ja nang ne kala rung syapo jong kane ke yet bat kala poi syakawe pat ka perthe ha pedang jong ka klau ka bekenja ka bedumba bat ha kane kapor ka yu sngo ya kijing sawa ka ba sngo trimba kumba kito ki arul ki kena ki yu sngo nabas dang jo kane ka film ha ka jing sushupting ka ani yaru kala phet nang ne Henry kam la ban phet jangai hang ne ka yu ka dur nyang jong no bala mi na kane kijing dum ka belong kum kane ka dur kadi kane hi kata ka ogres ka dur basisha jong ka clear bat kala ha kadur jong katadam bat kala rung syapo jong kania bat ka kala long ka ogres batmai om don manoru batip bat ka rukum ka clear ka hapen wat jing bam ban penja ya jing tengan jong ka bat kan sedang biang ka jing ja jong ki kelung hato ujon ula ban weng ya kene ka jing namar ba kane ka ba wan ka ba ula shon kmat ban kem ya ka clear kam don namar ba kam dei ka beru Henry ketika kusut bat kane ka film ka kutang kumne ha ka jing shisha kane ketika khana ka balaring dur na ka khana syapang jung ka we kanong penyap beru ka baru narbha ka Amelia Dyer la khaya ka ha ka lungying ka baduk bah bat kalamat shibun ki jing ha ka jing im jong ka bat hadin bakala samla kala lipule nursing Henry ha ka jaka bakan yarap yakiwe ka berkat tang na bentaya lade kumta kala syang ka we ka baby fam Banri ban sumari ki khelung hakita ki por ban seng yakum kini ki baby fam kajulong karukom balik pajbabha hakaba kila ai borru ka we ka an balada ka kenthe ka ba om padep ya tho kurim kala armet uk pa jong ita ikhlung la ban yarap hakaliang ka pisa ka tengka bat ka kimi kam yo lat ban litre kumta kum kini ki fam kidan kambaha kini ki por da ka bakliang da ka pisa ki khlung ki yo ya ka jaka shong ka jaka sa bat ki bru ki bom don khun kila banting khun nang ne ka Amelia ka perkhat bakane ka kam kade ka kam ka bayo nong bha kumta karu kala stang bateri ya kane ka kam karu kala yo shibun ki khulung Henry ka Amelia kala sedang mensumar ban penteri kam yaki kum ka kam penya jeng lade kam bun baka judung penyap yaki bat ka ju ai drok suru yaki bakin yap keloi kenang ba kandang don jaka banyo shim sadaki we pat ki khulung ki ba om shim layap na kane ka rukom ka khnyat penyap iki na rendang kane ka kam penyai lade jongka ka ya yeu bah namar ba om don betip ya kane ka ka balaja ya kine ki khna lakum ba life house nem ka Amelia kala penyai kala pentri kam ya kane ka kam jongka klem kano ka jing ya kane ka kam penyai jong lade Henry ki khulung ki belangat aki kti jongka ki laj im tang khandiat sngi ki don ru ki batang khandiat kenta namar ba ka walam yeki ban penyap Henry ha ka we ka sngi we doktor ubal trelang bat ka hangne ula thrai sneu bakum no ki khna ki yo pang ha ka ju ka por kum ta ula lej mudui sha ki pulet
Bat ka Amelia kala syaset patok. Henry benai. Kataru tang na benta. Kajing lebem senyiu jongka. Hak ne kaporu. Kakam senyiu jongka. Kampat pau perthi. Kumta hadin bakal yomi nang ne. Kala sedang biang ye kakam jongka. Syakawe per kajaka. Takawe per kakerteng. Na Bristol kalisa syasor reading. Na benta kajing so kajing sengan. Badia barok kakam kala terhi dalade. Namar kala tiap. Balada kadon si delang berkiwe kibru. Kan sawan kajing wat ya ki media bro kali berat hi dalade. Da ka babret syapo watems. Kane kade kajing bakala ka bakrau jongka. Katarai bakala sumar baha kala pikir bahaya kakam jongka. Henry M. Hakalai peu dari kumaj. Kat pra kendai peu Henry. Ki pulit na katohi kawa. Kilayo kawe kasong. Kabala berat syawa. Kabala tiap mau. Syapo jongka ne kasong. Kiyo shibun kitiar. Bat kemediap kelung. Kabala jan pot. Bat utep bali. U officer haba upi benya ya kane. Uyo kawe ke address. Kabade ke address. Baman syua jongka clear. Haba ki pulit kilik tokin nang ne. Kila yo ru ya ka address betamai jongka Amelia. Bat kila sedang menuat benya ya ka ying jongka. Wat la kim yo syu. Kiwe pat ki mediap. Henry ka ying jongka. Kadap tang da kajing semaput. Jongka dok bru. Kiyo ki tep bali. Kumba kila yo. Na ito iwe ikulung. Hadin jongka neru. Kidang yo syusyu. Shibun ki mediap. Na kaju hi kawa. Hamman la urendang. Jongki kelung balayap. Udon une utep bali. Kumta kila kem ya ka Amelia. Bat kala yo ru kajing pen saja kajing pen sitom. Ka Amelia. Ban yada ban pelak yalade. Kala persyang bentok. Baka kadai kebriu ke babing. Kaba om biang kli. Henry kam long kumta. Hak bakut kam ban se ban pediang. Yaki kam sniu jongka. Bat hakashi peu tarik ujun. Kat prak ndai peu Henry. Kila pasi yaka. Kataru hak mat jongki yet. Kenang bakan yui yala ka jong ka jiyap. Bakan sngeu ya kata ka jingpang. Watla kala yo jing pan sitom. Tang na benta jongka wei kadaw. Henry kat kum lagi por. Jongka jing terekam jongka. Lakat tas nem. Ki pulit ki yatu. Kala peniap kumba saus pangut ki kelung ki kena. Na kata kepor. Kanong peniap beru. Kadai keriu kentei. Taruh kum maka. Kabalawan na kalong ying long sem kababaha. Kabapelong ya baro. Bakim sengau langit bakalik kumne. Nalor jongkata. Karo kadai kekemi. Kumno ka shlur banle. Kat iya kene kakam. Kata kadai kejengkeli. Kabadan hak mensim jongki beru. Baro. Bakumno ka shlur banle kumne. Kane kemukot duma. Kala sapriang keleng-keleng. Bat na kane ka Amelia. Kala pau nambaha. Haka kerteng the ogress of reading. Kane ka khana. Kadai ka blaring dur na kane ka jingja. Kabas ngau syarkai bah. Bat kumne kane ka khana kalakot. Kubleshu ban yipi parlok bi. Insya kedua biang haka way per ke video. Bye, take care.